Bon hi kim nang man keren ni ka tin sora bang ya pedang bang ya keren bang ya baru hi pet ya phone ba kila pen lengkot dia kerkom tho abbreviation nga gi ai bet eng teng teng ngam su thu gi tho yu baru gi ko am keren kum Peppa Pig gi Paw Patrol ka shat suk men sim ka de ka shat tan rai ka ba ka sang khasi ka ju pen long ka de ka shat ai ngu ai dam ya play try kan ran Haka tu por bagi British kita ngomong this is devil worship, this is devil's music. Jing em ka bayat akan lenti ka hak ka dai hi ka jing doi. Ya kini ke episode lawan Rasha Pida KR Enterprises. Kebai ke one stop solution na badai furniture sets haki yang internet ke jongpi berpilak pen pre-book yang customized sofa sets, dining table, Godrej ngelor kiwe-kiwe kat kum ke budget bat ke design ke bak kuat. KR ke end-to-end construction solutions na duk architect and planning adu ki kam interior yang kemai jongpi. Wani pujat haki dukan jog KR Enterprises hayau tumi jowai lani hai ich surat shalong na badai jing tip bakamnya. Di sesi scene nagani ke studio jong Forefront Media ni sutnat shisha bat ke kalong ke bapun kemen ni bawa Hamar Singh pidan bat ni hang ni ti khulai shi bun ba Hamar Singh ni yo ban page nadu ke por jong pi ke life journey jong pi ke passion jong music nomor sutnat ba ban tem ni stu kata bat hakiwi ki benta ke jong em jong pi bat hai yang asal bu ti khulai shi bun ba pidan bat ngat Khulai shi bun firu Christopher kat ko kumjuk ru ya barok ki pet ya kini ke program ya ka Forefront Media la khat so pai nga bandan lang kini ka interview te ya bit nadu ning kong mo kani kadi ke jing em ka jong pi nadu ka history ka jong pi dan ya pisa hai adin na ying na sem namar ni tip ba kila wan nadu ki ba nadu por jong babu jiben roy te ni kwa ban skap ikatar ti khai nga ni shlong ngala hela san ni shlong hang ta ya muprem la pendap ka jing puli ro class 10 hasin admins nang tapat ngali puli commerce class 12 has Bishop Cotton sa Bangalore nang tapat ngali cha Delhi University ban puli economics sa St Stephen's College hadin mga pendap ya ka economics honors ngakan ngali puli music sa Amerika ha ka Berklee College of Music kabadan ha Boston Massachusetts di adien mga pendap ya ka music program ang tay nga kenriano sa New York City di hadu country usnem tam nga don ka US but how snem harjar khat prap ngawan pai no sa Shillong ti tu dei ka jingya lenti ka balengkot banga tu batai mta sutnat usnem you fi dep na ni na po Edmonds hadi na tu filit na stay Edmonds ada ka batch 97 ti nang tu pat Bangalore 2000 arjar ar ngalit sa America kalau nu jing em stay America sutnat ha kalong habang perkat mentang aku nu nga nut lani ka don ka jing slur ka jing ang nut ban lai sadu America Henry ha ka tu ka por ngidangnya samla ti kemudian tu ka jing siap ting ka banja ban sa jengai na la ka snong la gari hab America ka bas ngutnat tam kam da dai ya ka sor lani ka caka kita gi brio mengayok ban kendu ki brio na keleng ka pertai ka tu ka dai ke ba ka mau sa kila long ki parlok ki bajan bat nga ki ba la yarap nga ban man san ban nang penyar ya ki jengmut jeng perkhat ban sibun ki ke di usnem pidan fi usnem you village stay film arjar ar kamu hadin ketukan 9/11 masuk dap tu 9/11 village stay ti hadu pi1 page ni khat pra wa tu asa slam ti asa slam experiences you pi watch stay pi mat hilang like no music pi nang tu passion right tiga
ke music hi naduk ba ngadang kena kereta hang ni kum ki wei gitar ti kalong haman ki yeng ki senrang ni kan thairu ikwa mentem gitar gi don ki sing songs ngatrai ka por mangidang kena mangi gidang samla kidang bun ki ba ra ka gitar menta ki la ra lagi laptop lani ki bluetooth speakers re tu por ti barong akan mau ngi syong ikwa ban nang mentem ki Guns N' Roses so ki jengrai Guns N' Roses Deep Purple haki school room ikwa ban peni bangi la mentem solo jong Sultans of Swing tiga kajing so snotnat kajing kani ka mensim ban i yang ki jing tem ki sur tem ki music kala don nadu bang adang kena di Edmonds ru ngashim benta ki school concerts dengan lecture Bishop Cotton ru kaju hi gidon ki program jo ki school don lang ki school bands St. Stephen's Delhi University kadai tu ko por ba jing sang kampen lek jing mut katem ka put ni gitar ban ya ka economics ti kadai tu ko por ba ni sang ya kan hun ka ba kerteng sound check 42 but ki Sound check 42 ngan YouTube fi kadai ka Answer to Life from this book by called Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Ti haba kot tu ka kot kong ba Answer to the Universe is 42. Ting shim sound check 42. Kadai ka por mangadan ha Delhi bang sedang men tem men lek covers tu ma kwa hi kala adan ka tu ka jing ang nut man thau ki sur rajong. Ti ngadon bok ba iwei block tutor St. Stephen's don ka link ban they representative jong Berkeley hapo India. Ti UI bang asyik smart sunat balik tem ti ya ajing mot kan kemu ada fi kwa dengan yarap fi ban apply tinga poi no sha Boston dengan itu fi dala poi ha Boston pat ngasu ngakan ma ngong yele di ngasu bu jengkeling ngong what am I doing here orang tu poi yang tu pat kidan ki kena puli lani ki priyo nak keleng ke pertai levels nadu ki bat tebet tam apa baru igi bat tebet ti wala ta tinga ya saprang hi ong la poi hadu Boston mata menong em ngawal akwa man pai no tingan long ge ba singan babi si kertain ti hab Berkeley ngapendap ya ka jing pulie Boston Berkeley College of Music sedang ban ya kendu bat ki parlok ban form ki groups ban like them tinggal don bok pelat ba hadin mangalit sa New York hadin lai lani sau benai ngayo ban rung saka band lani ka kenhun tem jong Albert Hammond Jr. Albert Hammond Jr. the guitar player jong ka kenhun The Strokes kadai ka bai nak kenhun ba paunam tam aga perthai borok ko The Strokes ti katur bandig kong bangayok ban lengba kani ka Albert Hammond Jr. band kadai ka opening band slot jong ka Coldplay tour hapok Europe akan mau hadu arpau lani kum tahi arpau tli kiri hapok Europe bang yok mentem Germany Arlai tli ki sar ti katu kalong direct na Berkeley lecture New York yok ban don benta kini ka kenhun lek tour ketur ka balong arena tour henry hadian kata apat reality poi biang syaka nong gumno ka ban hap ban sedang biang namar lakut tu tour tinggal nong oh menta apat ngan lek saka ai pat namar ngamla ban syania tangah katu ka kenhun tiga dei ha katu por ba sedang ka kani ka jingwat lani ka jing angnut kadon ni kai ka badai jonga namar hang tu kidon ki priyo
lawan Germany, lawan Argentina, gitu. Americans lagi kita blues, rock and roll, jazz. Kita orang tu jeng sengan ni, this is my thing. Kani kani jeng I'll shoot. Tinggal tu pun orang ngaruh hoa, ngabanang bantam gi styles berfair sama kuah. Ban ongru, yesu iki. Kani kan gitu ngah. So, ni that hak tu kapor kasdang ke ba penlongnya ban one pie no ban sengnya ke kenhun tam daminat ban shim benta ki benta ngatrai pensa keli. Ani subang pi ong pi dang dan de ku bong ka roots ka tanrai ka jong pi ba fi bu hadu hang te te martin tengi glad no sa ngalai imoy kani bola dangi poi shakidugiri pe kuma pi mentan de krende pilasa aslam pimlong tin ka kom krend fi ga accent di komlong american pimonra ti ni de la sa stay ni glad no te ban kren ni ka tin ka thli jungi bangin long bangin kan mau ba ke ngi dang dan te hang ni ti koi ke di hang ta ti ladang apit pada mo piat ke history ba jrong ba ka jong pi kam tam na ying na sem ti pila man batai na mar kitip ba sepang kini ka shlong ka jogi Ban batai sepang ka long ying sem naru na kapor na mengatip mga babuju men boy ti man yetu fi ka wei ka ba penlong yang ban one pine no ngani nadu ba ngalet sha America ngaklem bu ngaklem ong ba ngaklem kwa ban sa juno mang tai kalong ngakwa ban mat ban sham ke bang le sing ngam la ban yo ang ni ha shlong la ni ha Delhi ru ti ngadon bok palat namar naging ka sam kala kershani nga ti nga shim ya ka tu kabu ban le Henry ke bang ale kala long do long snam bang idei ban no senyang biang syaka jat ban rio la jong ti kala don nado ki pateng men shwa ngani thu fi katu bang ong Coldplay ho subtanat pelat ngala atem David Letterman, Jimmy Fallon, Jimmy Kimmel ngatrai macam barok gi TV shows ngala yo ban yo atem gi festivals bahaya mereka jo poru kidon gi shows ngatem kamera ni dan tang sangut galak bandai ke band jo ngatem ha ka band jo gi parlok hap shu e khot king tu man aware man kam support ali kan san lam ingi ti kalong kidon gi kalong ka jingkiu jingkiar ka don baik dia ki jing ya khon ki jing tunju ong no trials and tribulations Henry kaba penlong yang ban perkhat baik shani ban katu ka jing angnot bang ong nadu ban si bang kai ka badai jonga tinga perkhat ka nya katu por ba kadai kan mau bet ya ka shat so man sim ki surtem sur jonga tangmuri ki nong shat kamtam ki skit mod rhythms tinga nga shim ya ka bang kan mau nadu dang rit ban thau sur thamai ti Henry kadon ketu bangap mai ngala adon ngala nadu khat news nam karta ngala lech sa spat ti hadu 2018 te ngala slam ha jan marsteng ga jingem ngadon sabar ti ngam ngaken mau ngam pat ba ti ngong to la yo ban sangkleng ke perthai la yo ban mat ban syam sipun ki ngala yo jing nang jing tip ngala hun henry ngampat hun namen sim tengok ngahap ban wan biang pai no sendon but hangta ke ngayo ngadon bok bangawan nak long yeng long sam kebadon ke benta ke bakrau hab ke ban seng ya ke seng khasi ngadai wei nak ki khun siu jong Jibon Roy to kumbang itep babu Jibon Roy jat mai rom idei krau perkhat wala no senyang hagi bon kiliang ya ka imlang salang haga puli ka puthi jing play ka press ka beningkong hagi rilum north east borok away but idei nong ai boj ai bor nong ai men sim nong penslur ya ki khan riu ngot ki pasang ya ka sangkhasi ti kasang khasi kala along do along snam ti
Di kasuk inga ban lej mereka basuk re ngadon bok pat ngawan pai ngarung baru ki pediang ban ngayo ban syakri kan ya kajat ban rio lengba ka sangkasi bat nga yo mentang la long kum nong mi khmat ti kani kadai kum ka daiti na kaliang ka long yeng long sam jonga ba ka sangkasi kadon ka benta ka bakrau ya na benta ban kentiu ya ke emlang sa alang kajat ban rio kasi ti kei bangale menta bangala angnuat la trang ru ngayo ban penur long lengba ka sangkasi nganai nuksai fi ka kenhun daminot kadai ka kenhun kidon ki baong fusion kasi contemporary music kala bandai kala ban bu akanu ka kerdan lani ka jingpatai Henry nga ondang lawan pai ka bangale ningkong nga wat iki nong tem surten rai ban yo ban ya selak ban ya peliu jengmot ban ya sno ban ya trilang tinga kendu ya kenhun datmei jong dajit singkar konggor datmei performing arts academy nang tu kendu sai marwan ki rembai naka rikuni tingi form ila sedang menya jam no la sedang menya tem kendu i wan prang ding do tingi seng ya ka kenhun kan wangi jer keteng kan nyon jiksha ka dega prototype jong dominant tuma kamlong aggressive tapi wan prang ti haga por bangi ila sedang mentem ila penmi videos kendu i prio lalu ti nong ruai nong tausur bat kerpang pela bapera tu por tem bis kan ti kalau akut no belum deh akut no kalau sange no kanyan kalau wan ke covid akapor pa long covid ti baru hi song yeng pe tv tu se gitar tang tausur tu por ka ngadan ko ka gitar riff ong no ka ka sur ka gitar kan ka bala pensyong nong rem ka buat iki sing Tika dia kata kan long ke idea ke filosofi lah ni ke sains perkhat jong daminat ke dia kata ki sing ki skit ki sur tenrai ki dai gi nong rem but ke bagi bu ne gi warna ki dai ban shong nong rem alor kata tenrai ti anyway katugas gitar ba prio sunat pelat ngamte bulat cheyeng penmi kani ka melody kani ka sur but how ki lyric sapang usop pat benang marsen yo sngoy katu sur ngang kani ting hab ban pendap no tingi ngalong ngala penrap lang tu ngi pendap kini jingruai tika tu ka jingruai ka kerteng ka dai ka hok ka sikentien ka dai sapang ka khanatang usop pat benang but ka sain perkhat pelong ki jenget bekentang jong khasi ti ngan suleng biang ka jingdon bat sang khasi ban yo ban kendu ya kenhun ki dekat ki batem sur ten rai ki rangba ba ya thu ki khana ki ba ai ki tang ba ya thu khana ki ba pen ngau thu ru ya jingmut ki ba don hapo kita ki khana ti kan ni kalong su ai buram kan ya borok ki pa ya la ya penek pensa bat khamtam pen pau biang ka jing sngungu bangala bandan lang don benta ka sangkasi ka jing sutna ko wi kalong community ba piwan ra alut nadu ka tem kaput kiriti bamenswa phila fuse lang together lani phila penrung lang te ka tu di ba syong kya ba tinga kwa ban kali ka wi mo namar beli menta suki ngalayu iba ngilak klet ia kala jong tenrai menswa ngide ki briu ki badan akor burom ki ongana ki ritip briu tip blay tip hika tip hayang asem hangnu mentang ngila sedang duna
kalong ka ba ya kanu ko jat benrio ka baret ban yat kat kom ka por ngap man su tu shwai kata lang i mentang i dona ka benni ka perthai khamtam menta ba access phone ni tep kai ka bajang tu ni sngo bang i don benta ka perthai ha ka ju por ni sngo jengai ba ti kalong ka ba ban karukom menshwa kalong ka ba pher ba ya tu hana lingwer de pay kajing de ko na kalian juga ka bang wi ha ka ban sneng na ni ban kraw ban ai kijing champang mo kalong ni ha ban nang ban penyadai kat kum ka por ru te ka daminot ka dai ka we kan ni lengba kijing roi ni pasat ya ka bala dan nadu kulong kuma Andre kam dai bang puli ya kene kot o ngap ya kene kijing kran gishna ki videos tika response kan itu hi na ki samla ka video bangi pelat arsna menshwa rishong pedang perthai ngam kan itu ki fi dangi yo adu 50,000 santojar views lahon menta ngala palat saulak tam views ngatarai ni ajan poi saulak tika long ka response na ki samla ki share tang yo sngo kali ge tem gini an ka tu ka jingroi ka kren shapang khana tang longgi la download shibon ki benta na ki jingye tu khana ki parom mo ti katu ka kham pediang la ni ki ka kham rung ti ngaso don kam ba lingba ki shows ru ngadang ya kren ba ko iban Sultanat ha katu ka show program A Day in the Village. Ba shitla yan khongman. Ti yakini ki samla menta lada don ke bakila ban so kani kadang long modern tambah ka keren ya ka menor kan. Katu kalong ka badon kam. Kawai ka mga syam kalong bun sin hakabedai bat katenrai ki bun palat kejing batai bakla ani kejing snau thu bakla ti na kaliang jonga lengba ka daminot lani kejing tho jonga ru ka bang shi penmi na kapor na kwa ban penshai ti katu ka kani ka jok bangidon menta kalong ka bashir kai ma ti ban samla kim kwa ban sngap ni kejing snang jeng kraw an kibun ki jing sakma ki jing ngam ko am ni tie poi biang sa ka poi nga jing roi ki arts ki sawangka ki don kam shanu ki sawangka am ta dona ba lada ki don ki serials dan ki film ro lada ki kambun ki ba kampen longi ki brio ban perkhat kum jong i Pradip Purba long kitu let's say nang bun shu jong wan prang ru ladaki kambun Dominic sangma kitu idon kitu bar shulong by purely entertainment very good Henry shano pat kitu ki way balong art cinema ki ba trans pang ki jing kilong ki mat ki ba kongsan jong ki imlang sa alang tin ladaki don kum kita kin sami ki discussions ki jing ya kren ki jing ya tai namar dak baburam mo nga sultanat haban pet ki program jong forefront lani ki panel discussions tama film la banong ye ki badang samla balong teenager banong pihak ban pet ki tu ga program syong tang ki rangba ki kran shikenta henry la da fi shem ye tu ka jo ga mat ibu ka rukom peni kom ka serial YouTube kan per ba ti ngaso ka don kam kata ni don kam ban kentio ge ki kam barikor mat arts ni don kam ban ya kershan iwe namar ba ni long lupa jait ben rio lan ki brio ki badan kasap ban powder ban pensngau laki jing mut jing sngau ti haban ailat ki samla Boleh sibun nam ta katu ba di ki shong nong rim hati kitu ki jingkren ki jumpi namar boleh
ma piwan ra no piong ka jingruai ka tem ko put hadin anta ki rukom draw rukom painting ki artistic work la ni bangi khot ye gitu ka tin nong wei ti ki don kam te ban mi shushu gitu kalau kerensan ka jongpi ka de ki ka te kerensan ka badan jongpi bat Ka rinsan ro ka syong halo or ka ju ka nong rem kum ka danat. Kalau adon pa ka bam ka di tenrai. Kumno pat ban pen per hendiat. Kumno ban wanra ka rukom ka ba lesi kam dei kum ba piyo ayeng tambe ka jingmat bat ka dei ban long kum ba piyo ayeng. Ti rinsan ro ka dei ka ju ka jing temu hi nga dei brio ba sotnat ha ban mat ki jing bang ba per. Bat kum musician ka tu ka dei ka wei ba nga sngongo palat namar man melek tour kam tam sha ki ri ba per ki promoters ken penbiang ben ke bam nang tu ri lek sha Japan ki lai sushi lek sha Germany ki lai ki sausages lek sha France ki lai penbiang jing bang ba per ti ngani tu ifi ngar man bang dan long da so temang New York yo mat lot burger Italian food, Chinese food na ki Thai ba per. Andre mau ba ba mai ti ka per. Mo to. Ti man mga wan ala sedang ban perhat geng tengok. Kani ka bam jongi. Kalau ka ba bakerpang. Da fi pay na bar nei, fin syam shibun fin lab shibun ki balong ba pala bakerpang. Ti ka kapelong nga ban seng ya ka rinsan ban long kum ka restaurant ningkong ka di ngakwa ba kan di nam benta kini ki bawan na bar kan ki tourist namang nga si perkat ambaro ki ba la ban lek sayo la ni lek sa ki thai nong hendong bagi dong gitukan ba agi jembam ba pang ba tiong dan kam hasilong ba kan don ka restaurant cakabam kabab hila ban syong aram yo kabam ru kabadang i lang mudang dang sudap syat ki kerkom pen pho ya restaurant ru kan syong nong rem ka kani ka Shillong style long no ti kum ka music hi la don lepa rei wanra ru ki ideas na par ban kentiu ti lani ban wara ka rukom ba compare kaba pen kendit yang ba lani ngaklem poi perkat bagi brio na Shillong hi ken wan bam jado lani just them harinsan ti ngam pa chupoi tu cakap pitu kidan ki bana polok jongahi ki balalik tu cakap ti kapen syai ba ngang di ban wan hang tu ban please ban adap kini program ni laila ti kani kalau ni ti ba kani ka jinglong ka jungpi kani ka journey la ni ka jingat len ti ka jungpi ban poi hatu kerensan dei ti kidan ru ki kena ki boleh se ban ki bakwa ban seng la ka jong ka ti kuma fi we no ki ru perkhat boi i kini kum no ngin le chukin ki duna kita ki jingyo jingkot hakanu ka liang makidu mensim no ini kena ti sedang bangidon laki jong ki bentam ban sengnya kerensan kamri ka besok ala don lupa ki jingkersan naga yin kesam Henry ngatep bal ki bawan ba marensan lada ki kin song let me go and now taste it somewhere else also Mdei ba kiba wan na Shillong de sa ni lai sngi kin wan bam tang rensan boro lai sngi nang tu pat kin salit wat ki wei and baro kiba kwa ban bam ka ju ka style restaurant la ka dei ka ju ka cuisine ro ti ngasngau ka baningkong na kaliang nga ngasngau sarang long mdei tam ka rensan ka meram au kidon ki wei ki dukang kibala pen bana ba kadan kani ka khasi cuisine mo ka bam ka di jing bam jing di tenrai ti
Mengkong pihak ban sengau sarang ialah kajang. Pun sin ngisong katu ngisyak dah yang. Dan ngam tarai kin kuat ban bam tu. Dia no ngin di dah burgers lah dia chow momo. Mentang ngelai kajang lawan ka jengkelah. Dan itu ifi syai. Beca lapalang kadang dan kau ke projek nanti. Siapa gini jeng thok ki restaurant. Lai nama cuan thok baik Indian dan Chinese. Minta kita thok khasi and Indian. Katu kadai ka change. Ti katu kawan na kajing sengu sarang, kajing sengu thuk. Bakai ke badai jongi. Kalang kamakordon. Henry pen bahasa syuk ngasih keren hari program jom sengkasi orang ngamdai beri buang penek pensa kut nang tu penek pensa hakaju kapor penmiru yaki kai bathamai na ka tu bathamai hi penyar syuk dia ngimdai ban syuhun ngadan kalajang ngidan bat nang tu ngin nang san kai nang roi nang par. Kani keketin, kani kawan nangam, kau jai benriu. Tu teng-teng gila pendon kampak lain. Em tingin penbaik kan? Toh, jangan penbaik. Lepas Fifi di bukan menang halor kani. Em ngam bunsin habangi ang jai benriu tinggi berkat tangkawai kaliang. Toh. Henry ngidai ka jai benriu. Ka jai benriu ngi barok ngidan bentar jai benriu. Ngadon ka bentar lani ka kei bangalek na bentar ka jai benriu. Kamdai ban mut lani kamdai ban penlong ifi banong jai benriu not jai benriu. Katu kamdai ban warak tu ka jing ngau sarang lani ka jing tep fidei na kani ka jai benriu kamdai ban penlong ifi ban bu nong syun ya kiwai. Dau ka jing ka perkhat khasi ka ong sarang ialah kajang buram ya jong kiwai. Kini ki kentian ki degi pakhia ba. Ong biak katu, ong biak. Nakwa. Long sarang ialah kajang Sarong lah kajong, buram ya jong kiwai. buram kijung kiwe. It ialah dia buram ya kiwai. Apa isu syem kan transpen kelas English tentang kelong susting andai kalau ka pakhia ba. Namar ni klat ba kajai benriu neutrap kamdai ka ba su sang mentah menne keladan dari hajar senam ba kadang ne aduk mentah ngimdai kajai benriu ba su em marwai keladan kajing ya kendu taki hajar senam henry ke klemja kajai benriu ti kadai kata bang ong menne ngin penek pensa henry ha kaju kapor kat kum kapor ngin yat ngin penyadai tambam dei ban pendekut ya kajingnya te bakentang kan kamut kapoi biang syakatu ya ban it jala dia sengus tu yala dia tip yala dia ti kini hal kijong ki grukom ngin ya puson halor kata kan siu samlem ko ke sembok perkhat sembok siar ke perkhat khasi mo kani let's say kan yarap iki samla kalau kemudian kajingem kabayat hal kalinti ka hok kadaihi kajing duai baman ka kelemat kumta kei bangile da ka hok nado ki jingmut sing perkhat ki tien bangi kran bat ki kam ki long hi kangu kadam yo blai nong thau na jarang na tibian. Every thought, action or deed is a prayer. So our way of life is our way of worship.
perkhat jeliu halor kata penjual ia kestuk pensim. Kita terkila so thiet wat yang ngaru kapan perkhat kam jengai nama pe kajing dan kajung pi ni kalau long mentah kajing kerana apa yang jong pi ni kalau ayang ngaru ban perkhat hatu ngaru ladi ngap sim kendiat na pi bon contribute hak ke society lani ban ai lang ni memang Bang pila contribute lepas ni. Pila kau dengar pila penlong bon ki interviews ki basu tenat kong iban lele pi long ki nong prat linti jongka jat bendrio jong nayong tang jat bendrio jongka jelahi barokwe jongka ri menta ki brio na par ki nong kin pej oh does Khasi society have its own panel talks, does it have its discussions? Yes, dia masuk sarang ya kata you have your role, I have my role. Nanti mania, ya. Bisni, ya tengko. Ngarungan dong, host. Bituk ngidan gawe di sa bun ngile kum nu dei ngalai ba ngidan gul kum ofim tan. Kutu bengielong tu tu. Bai kwa bani le boxing bete. Ngile nu ngitan. Bari ngitan tu. Katu ngamte kakam jur hiya ni ka society jungi ngihap ban benbet kata. Katu kanum ka bate lakam ka pen sadi ni ngihap ban bang noi katu. Katu ka like hanga ka dei ka ban ningkong ya kajing ya bisni para khasi. Oh. Ngimdan por ban ya bisni para mi. Kalau di kapor ba kum ofim mentan ia pitno siya kamat ni. Kat kum kayat kapor kum ofi yat kapor pen temai kar kum perkhat ka jungi. Pen khoi ka jumut perkhat jungi. Nak menta ban bha ban yo i ki we kin yo i yang ite. Kata kan kabang ngale menta dei kam dei tang na benta jonga simet. Ngale ka tu kenang ba ki we ru umdei bangong nga ya kamat umdei benta mo umdei bang so turai yala dia. Ong tambang yo lat ban le kat ni kenang ba kan ai lat ai men siem ai bor penslur ya ki weiru andre gitu kim dei ban pej namaru dei kum tau wana kata ye kum nong mam la plelat la plelat ye rap ye wei kat banginang nyatur skmat rengkat lang kiu ka jat bendrio Kedai. andre syong ni kedau kesti yang ti kalong kumbale dusman yel dia Kadang gawe ka ba kwa ban kelibhan na phi mo kani kawan idan iwi inong hikai isong bat nga mo iong ba itip ban wan ma phi galas o pasat ti pa kali nga iong kubli mo ke kita ki nyau trap nyau skum ler kani kalong ba jilio ha ti wan shu dengan penlok lingkot kat bala ban pasat yang ni ka ban long ban kam ka bajeliu ha man laki jai ben rio satlak perthai menu sien menchwa kidan lakajam karukom mani blai lani ki jingat bakentang ki khanatang niar pat ban syam ki khanatang spang ka jing sedang jong ka lengit ka lengor the universe ba ka perthai ba ka jing wan long brio man brio ka jat brio tau new trap new skum origin story but ka ba kham niar shushu kalong ba haduk mentangi don ulum ba kentang boyang sakhi ya kata bat ka jingmut hapo ka khanatang kalong ka ba koridor tam khan riu ngut ki wan ki kiu ki her lengba ka jingking kesiar halor ulum sopet beneng hakapor ba ki yung hakajuk ki yung ka sati juk ni ka ayam kesiar ka ba kedau ya kani ka pasat ya kani ka jing syongsuk syongsan habdang brio blay bat kamariang harmony between man divinity
and nature. Hadirin to penlengkot ia kanatang hukum kendai sejurang heniau tebian. Nak itu ki kan riu skum kan riu trap kendai trap kin sa junom hasor kep. Heniau trap kin wan sa junom ha sla perthai ban kamai ya ka hak ban ri sumari ka meramau. Tadi new trap new skum. Di kini kan ki sembok siar. Kebapin syama sok menang ka jikthor. Ya ke jingking siar ni meu isu handrai ke dai menta pat ka mensim siar. Hakaba pin syam ke jingya dai ka bajantam pedang pi badu blai. So kabang aku manong hang ni kalau ni syam it's a mythology like a done ke spiritual jing hikai ke bacilio pabaro pila man ang katugong you can't see the golden bridge any longer but it lives within a golden soul. Now that's where you discover the closest relationship between yourself and divinity. Di kini kita jeng start jeng long ki maulenai sembok perkat jong kasih. Di takadau ki kentien neutrat bro ki dai ki ba kensai ha ki ba kentang. Ti halor jong katu ba ong pi halor jong katu idan sakoi. Ki kita ki Diko long kani kan ki bon ki rekam ban batai pang kanu kamat. Ti menta ki dong ki ba ong neutrat ki dai kendriam penar war boy and then ki dong diko bala ja. So katu katai ka wei ka jing ya thu khana. Akwa ban beteng kadan nak tu kana tang jong sok beteng. Hatu kadai shisha baki neutral ki reflect kita ki neutrally ki continents. Lani kita ki 9 planets. Kani ngala yo sngau kata ngong kibon ki rekam batai but kibon ki rekam perkhat ru. Lani ki interpretations. Ti kalong ka sultanat kan kedai ban long kunta. Henry kanong rem kadai baik kaju. Kaya dai bat kamariang kadai kaya dai bat ka jing snguthu jongi bat ka saudang saukun bat ka pertai. Ti katu kadai ka ba ngakwa bagi samla kin ya pusan kan neutrap modiu. Kala man mud ngamene nga katu kadai ba nga pusong nga mentafi wara ni 7 continents 9 planets. 9 planets kandak kadon ka connection 7 but 9 man ki jat bendria wa barem ni kidon kini ki common factors henry ngi don pat keka khanatang jongi keba pensong lani hakaba pin lap ya kini common elements Ti kani ka Khasi Author Society KASD Khasi Author Society menta kalong ka baklan ba ka sultanat bakadan kum kata ka ban promote lani ban kentiu ya kani ketin Khasi kadang syu iman kani kadan kui school liar hadin henrupu Islam ka yo ban penrung ya ketin Khasi school piu i hangnu kerkom kani ka ketin ka jungi suki kelas dang panja kawai kadai ha kata ke poi piang so itu ki barok ki pe ki English shows and Hindi shows ho ada dan ki serial lani ki yang no OTP deh OTT ada kita ki OTT jongi ti hang tu kin yo kam dai ka pasuk namar ba kita ki tin snang dan tin seorang belum tin pedang namar mentang lah tu masih sangkeleng ti kalau bon hi kim nang man keren gini ka tin seorang bang ya pedang bang ya keren bang ti
ladadan kini jengrai kita ke wei ba yarap ban pensapriang ya kaktian ban bakin sautu lang la ni ban kwa ban keren kaktian la jong. Ti kan ladadan kini ki films, ki serials, ban ni ki documentary so kan yarap tu. Mar baru i pet ya phone ba kila pen lengkot dia kerekam tho abbreviation nga gi ibet eng teng teng ngam sutu gi to yu ngasik gidan gi parlok la ni gi bakam dang samlang ngasik senang bet ngong wat ju to bet mentau lele pila ban bu yi pila bu eng tapi nyan bhai ya keyboard ti kalong ngakarpa dia khasi author society ro long penmi ki comics ro penmi melaban nong ya baru aban puli ki kon nga smart nga babun pelat ki kon ngam jula aban pendam ro tama nga pli nga puli kendian tama ki samlam ta ka we kim don por bat ki banyak ka phone tv haban yat kat kong ka por ka jok menta habdan ki bakin banyak ka phone yang nga sultan ka kwa mentep sure pang kan ni Beli nga ong pi dei ba ngai i kani ka dei halwar ba de shim khasi olti. Ti ki khna khasi jugi. Ki le no ki shim no olti. Beli nga i no mar hang tu hi nga sang ban su thu ba. To le si ki wa shu ban shim no mar bele si kim. Palat iki nila million pelat ban kren ketin pareng. Katu ka dei wei shim ba ka dia kajing bompat room sa 8 schedule katuru kadai ka wei le si ki samla puli kyong ngi haban kam tebet ha tin pareng ban ya tin lajong ki pun ki ngala kan mau sa ka wei ka mat nga kwa an pensong ni don kam ki novels ta ki pun pelat ki kot pang niam ka mariang ki problems jeng jong ka jai ben rio sanu gitu ki novels su pasat pang gijing apa dang ki parlok la ni adventures tu ro kalong giduna palat ni nga selet syari khasi book agency poetry wat ki bon ki melong ki jongi rai novels la ni ki short stories so duna ba Pasunga nga i kidan ka tu sisin kan mau ka sir la palang. Mapenmi nga try ki jomu Joshua Raja Alien Leaf Production bakalanga penmi itu sir la palang. Nga mau kami kung ka comic form. Tek italat na. Oh, italat. Am kani ka government am tep kadai ka government Meghalaya tourism ne Meghalaya age tabai Mario Pathau ibadai wei na ki artist Ahmad tamenta i Samanda Pengrup bangah kenmal kan ta kila penmi kini ki comics lani animated books ba ngapet nabenta ki habret kitur ki biarap ba banhikai keting la jong ni Nadu dangret. nadu dangret Show catch them young nani But then kalong interested and then film lah ban orang video ban keren ketil jong kita lihat badang lice nam saus nam itu baru aku am keren kum Peppa Pig gitu kan Paw Patrol don't kami Paw Patrol jong Paw Patrol Ajuk upor itu pila penderki pila benra ni kalong lively kom keren ka jong pide kamai kalong community ba kamai ngasutanat but pila wan ram kita ki badon kam te nam tagi nadu ki rangba nadu ki samla nadu ki kalung kena di to namar kani kadi ka special shot suk mensim special de kai ka shot suk mensim di kashat suk mensim kadai kashat tenrai kaba kasang khasi kajupan long kaba baru hi kita kadai kashat suk mensim ang taya waking ba penlong daga sang khasi kemi kama ku ampai kendiat sha pangkeni kashat
kadai ka syat ai ngu ai dam ya boleh terakan ran kumju ru ya ka mei ramau kisim blai kisim mariang nomor ba bunsin ngisong culture kadai ka culture tambah kadon kami kakhana ka naki jengai kentang ti tang kan ni ko man samlem ya ki bapet ru kenang ba kin tip ya kasyat bangi penlong ang tay kadai kasyat ong nak religious dance kadai ka way naki rukom aingu aidam yo blai habangi shim bentalang naduk ginong syat kentai senrang ginong put nong tem ginong senrang bat ki pajba belian namar bun ki ngatep ki bun kim tep ban ki don ki benta ba kim ju i la ni kim tep ba la kani kadai kan yam jungi kendiat chaka history mo pinpat kini ki syat gide ki bami na do kulong kuma hagapor ba ki briu kidang ya dan ka jinge dei ka ba chan ba kamariang ti ki penlong kini ki syat ban ai ngu kan na benta ki jing the se kerai da boleh try kan rat ba ka dei ru ka kum pan ba kan biang kamtam hagapor ba borok im hagarep kariang long agrarian based andai kat kum kat badang ya ki por ki jengken mi ki jaka batmai ki kam batmai andai aduk menta katu ka jing kentang kadang ne hang tei ha ka syat ma penlong jong ka sangkasi kani ka syat kadon neutli sikit ba ni sedang nang tei na ying seng mokhar penlong ka jing duai ke jing perat ka duai ke perat ka ngu ka dam ka knong ka besar kaya tok patok ki hidang kini bangi hak ban le hak kata ka rukom pala dan nadu menhandai meneng kong kesni ka history jong kani ka syat a waking ni ngan youtube fi ba kalong interesting try bro kin skutar ngin ya hadian ba wan ki pareng ki British East India Company kila sedang ban daka jing temu gila nang bat kadai do let's say ki jing bam suthu bakla kyong kini ki jing shat kini ki tam ki sur kilong badum ba bamlong la ne haduk bagi nong ki jing shat suit kila sedang ban do no aman kisnong nama kini ki jing shat ki penlong ki kisnong mishwa kamdai ba penlong sangkasi ka penyem ya ka tenrai ya ki jinget tenrai ti suki kila sedang do ha kisnong ki hima ki raj ka sangkasi hausnem kat kendai spa kat wei ka penlong ka shat sum sim ha waking ka baningkong kalum ya ki kur ki kha na keleng ban wan shat aingo aidam ban rakhi ya la kasnap paka ha ka tu por ba ki British ki dangong this is devil worship, this is devil's music ti menta mi pekpat baro ki smu sarong bakadon ka shat suk bensim menta su tna ba kila mi kila nang km ki shat ki snong ru ba per mungkin mau nang tambah kila nang mi kalong ka basu tenat hendrai ka shat suk bensim ha waking kadai ka religious dance tambah religion gimdai ban shim religion ha ka tu ka dogmatic sense ka jing shat hi kadai ka ngu kadam kitu ki sur ba ki pen sngau ba ki pen mi ka tu kadai ka ngu kadam sawan khat sumpai pi sawan kedon kawi ka benta jong ka syat khamtam jong ki shenrang ha ka masti pin pet ka syat masti ni kalong very martial very syat ki ragi wat ki talan wat tu ki kenti the last moment jong ka syat de ki atur arliang tu
bat kira iwan sempia bat kiangu laisin Ahmad wei. Te ketua ke peni ke spiritual aspect ba kam dai kani ba shat ban let thma. Habakut hi kalong badai bat kenjam sim lani spiritual. But hagni shat ke ritual, ke cultural, but ke spiritual kilong ka wei. Ritual, culture, And spiritual. Lai bentah ka wei mo. Ka wei. Ti tangka kerteng ru. Shat suk min sim. Klamong shat kung tau. Shat suk min sim. Pi gadi hantu kin ba ong mafi mane fi wan ra itu kantin dogmatic lani karukom jumi ban shim ya kadiam ti di makla. Kadi benlong waktu bentah ba ong fi ti lai bentah ti kawan lang. Kalau makan pen scamming. Kata long kalau terkadang sedang way of life. What is that? How can a religion be a way? Kamu ka kanyam kan dai ka rukom em. Tabak itu kentian mga ong mene ka jingyat. Ka jingem ka bayat ka lenti ka hok. Ka dai hi ka jingdoi. Ti la pi puson halor kata ka kala along ka pensung tu era tu bang apa gitu gilai bental ni kumnu kilong kawai. So kani kalong baro kila ban shim ban wara kasuk mensim. Ti ngasuk kani kalong ke ikai bang kwa ba ki samlar ki dei ban bat ki kila nang snau tu e kani. Ngapai Instagram kila mi ki page prepare ba ya crunch pang sibon ki bang ya kran menta ti kan kentiu ya baro nomor kan dan ketu banong habakot hi kadai jo fepo sutu kadai treasures of mankind kum kini ki philosophical thoughts perkat kasi kelong kamda hiaban da fila susu fi sno sarong henry da fi class fi sno tu bakla pan ti kan long da kompong kan de shobangan poi itu message lani we ka ban ka fi strat do fi ka ban ka bang strat tem de Radiohead na England. Tang tu. Radiohead mentang ki bon ki bands mga sngap mga sultanat. Mentang lele nga sultanat gini kenhon jong ki parlok jong ga gini ki local artists Amabel Susni, Maya Lingdo, Datmei jong badan lang ha kenhon daminat. Kita kilong di min banga sultanat nga kwa long sano gi jing right but mai jo pi sa pentep la no fin pen mi Spotify ni pa kabala influence mai nga long nadu badang red hadu mentang Bob Dylan di ide artist banga hadu mentang bu klik tam surely pick menang ni developer def nga ma khum yo lan mentamu kila sang menwan biang kita ki gini ki bermansua gitu but ngamtip ngandapai ya gitu but ki bermentah ngamla ben differentiate tambah those are golden era tu ki berang yang sultanat kumnu kidang la ban roai kidang la ban tem tu mo tapi kan itu iping kini ki badan ha tu ke kerdan lani ki bla ne ha tu ke kerdan nado pakis kila yo ka nam ko buram kilong ki disiplin ha ti kan ni kadai kai bangon kwa ki samla ban su rock and roll kam shimut ba di dia ai porang samla pila tapi la palatnya ka arfusan senam kerta dei nga sakihi por banga nga UI por banga dana New York tu banga dang mudor dei rock and roll lah haga video dei penyi dei ni tu dei rockstar sha jadi di sekret ro
nama rutep lada di screen ada klan kemet numla ban deliver ya so Coldplay Chris Martin nuksa ka ba crowd tam ha ka tu ka tour bang ai thu fi mana ang balai unjuk keren you know ni nong sarong ya tam muffler tu namar ba conserve kan tengkai ke bor nang ba daula kio stage Rai kumbadai ban Rai, badun marek serum saneng. Ti abang isu pek tu TV ni, kasut ngan suta tu jeng Rai lek yang studio, record si spas scene banyak tu tiek Rai ban tem live, pihak bandon ke disiplin ke balong, kumbatrin kisipai lane ki sports athletes musician ru aban long kumju cái message jong pi na ta shat su bun sim ti ngai ku play shat su bun sim ya baro ki ba pe ya program ti khot subha ya pi baro ba man sakhi ya ni ka shat ru ti pila ban kendiat bangala ada pasat mene halor kasat le si katu ru kan yarap bi ban ngam khamjilio halor kasat kwa ba pin ngap penia yaki surtem kiskit namar menta kani ka kenhun ka bala awan tem nadu kini arlais nam bala dam kidan hapo gidan kumba shpaungot ngatrai prangot gidan hapo ars nam karta ti kani kalong keba bat kidan katu ka mensi kwa ban pen snow ki sur ki ba i ti sngap ha ya kini ki jengtem ba kini ki khun samla jongi gila shim ya kini lengkor ka ba kongsan mo ba pe je gitu ki nong shat ru kalong hang tu fin lap ya kata ka mayan ni ba ka dei ka shat ka ba ngasih berkat manu batau yang ni bahkan dang ne adu benta kalong ke bangi dei ban so sarong sikap dei na ai buram sisa but kani dengan ai jing kublai ya kasang kasi ti ko wi bade kadi kelas kadi yaki kena samla pat ki bapek namar ba kidon kidong tem kila bendon ki kena bapek kani ki kena students kila bende ki kena balik si kiat ba ki jing ki ba kraw ini yu pi pilade dong tem pi piladen syabar piladen kan laga jong pilalong entrepreneur nong sengkam la jong ru ti pila benar ki benta ba per naduk menengi o syong dei ki sembo perhat ki ba klan ki ba scam ha ki pila ban ai ki ba pe kan ki show ti kwa ban ongi ki samla la ni kentu ki ban lani ban ai men sim ki ban so thu ba ki dan ka tenrai ka ba per ka ba scam ka ba jeliu haki bebun hiliang but om tang ki nong tho lani nong tem baro hi kila ban ngam jeliu ban pen tebet syuk ya ladi lani ban kentiu ya ladi ti khamtam ngan ha kani ka por ngan kwa penlet jengmut ha ka arts ngam kwa namar ka we ba kwa kalong kan sapriang kan nang roy ti ka arts sang ni namar kembala ikran men ya ki samla jongi ki don ka sap kila don lepa ka sap ba ker ku blai henrai ka lat pan ni kade ka kamram jongi baro ban yarap iki ban la ban peni ka sap la jong henrai wat benia halor ki bala don pa nado ki khanatang ki surtem tenrai ki parom ki khanas pang kani ka mariang jong piru ngate bun kimte ba ka kerteng jong tai ulum ulum ding yai wat ya ka khanas pang ulum ding yai Syatai pat don belum selong. Wat boni kita ka khana pangulum selong. Tamba
ngam jilio penmi ki jing roi penmi ki documentaries halor ta wanra ki bu jing keliru kamu muat umdai ban shu hon ban ong ba ma sultanat palat ani jing sultanat mi don di bu jing keli katuru kalong ka badan kam aga imlang sa alang jungi bakin dan ki critical minds ki bapai benia yang balai kalong kumta bu kum kita ki jing keli henrei wat dia bishni iwai katu kadai ka jingker pat ka ba kongsan na kaliang junga wat dia bu jing keli wat dia bishni iwai what penlong nang shu ni badan sodok joki ai kani kadai kawai ka ba nga kani ka shu ka ba ngadan bat i ba Hamar Singh na ai khuble i ba kato ka message lani ka khubor ba ai ma i mentan ba nai bishni ini dan ini i wei ini trailang ban kentiu ya kani ka imlang salang jungi namar ngiu i ki jing e ta halor kitu ki jing e tong ini trai kamlang kum i wei na ka ban pipi dan nak bentala jong ngi dan nak bentala jong ki badan hakibun ki liang ru ki bapet ya kani ka show ki dan nak bentala jong la jong katu ka dei ki bu blei ula kar khu ya pi ti sai sin ku blei shibun ba but ngai ku blei ru kitu ki nong pet paman ka por ki bakersani ka Forefront Media ti sai sin na ka studio jong Forefront Media manga Christopher Gatfo ku blei shibun sai sin